kawai ka jingjia sya peniap ka baya srim kum ka kes jong ka sonam bar uraja kabala jia ha ka jalla Karnataka lakano ba kawai ka kanthai rangkat bar usamla jong ka kila peniap ya ulok jong ka pat bread ya ka met jong usya ka jaka ka bajangai kabala jan lai pho kilometer nagbanta banlai naga jing suba ha ka district Tumakuru jong ka jalla Karnataka kani ka jingjia kala jia ka arhu south rek jumang ha ka shinong ka da shiti hali jong ka tiptur taluk ong ka khubor ha ka NDTV utai ubreu bala sya pniap latip karteng kum usyan karamurthi u bala sanphos nam karta bala yathu ba usa marwei ha ka wei ka ying farmhouse ka tanga jong u ka sumangala ka trei kum ka nong shet jing shet ha ka wei ka hostel jong ki khna kan thai ha tiptur la yathu ki he sarkar ka sumangala rangkat bar usamla jong ka unaga raju ubadai unong song shnong jong ka shnong kara dalu sante kilaya subuj ban peniap ya usyan karamurthi hadin ba la persya ya ka jingi dai jongki lakano ba ka tanga jong u kala kawang di ke powder so mungkin haki khmat jong ulok jong ka bat kala tangon ya uda uding tit golf la ong ka NDTV kat kum ka jingi thu jongki pulit nalor kata shu ka sumanggala kala yu teng it daka Kjat ha Ryndang jong utanga jong ka Haduh ba undayam nang ta baro arngut ka sumanggala bar unaga raju kila thep ya kamet jong uha kabarni bat kila bread ya kamet yap kumba lai pho kilometer sajngai ha ka tolong jong ka wei ka jakarep kabadon ha ka thain turu we kere kane ka kam kala pau perthai ha bala pentip pa usyan karamurthi ula jar ngai hadin kane ki pulit jong ka nona vina kare kila sedang ya ka jing tokit jongki kipulit ha ka basdang kila register case ya ka te ka ejahar kabalabu ha ka jingi dai bat ka jingjar ngai jong te orang ba hanrai hadin ba kipulit kila le jingo ya ka ying sa jong te unong sya peniam kila lap ya ki dakmong ha ki pumpum sok mangken ka ba i kumba ka dei ka dak jong ka jingi le ha ki jainthia jong te unong sya peniam ong ka khubor jong ka NDTV hadin kane kipulit kila tokit ya ka sumanggala bat bishar benia ya ki jingi kran phone jong ka nagbanta banyo ya ki sakhi sabut ki babyang ha ka bakut ka sumanggala kala phla ya ka te ka kam ha ka ba ki pulit kila register ya ka mukaddima ha thanat pulit jong ka nona vina kere kat ba ka jing tokit ka ba kham benya halor kan ni ka jing sha benya karang ya shakman katai ka jing jia kala jia tang hadin sitayo ba kala jia kawai ka jing jia peniap lok ka ba kum katai hi ha ka ba kawai ka ganthai ka ba arflai snam karta kala peniap ya lok u ba lai pho arsnam karta hadin ba kilaya tho dang tang ka to kan itayo lakem ya katai ka longkmi bat ya usamla jongka rangkat ban rengut ki pan hadin kidur CCTV kilapan pau ba utai ubreu balatip karteng kum u tejeshwar ulami na ying haka step jongka khanyo tarik jomang bat ki breu ki ba u ithu hanrai sham lawan phai ying shu laya thu ba ya kamet jong u lalap najan kan nong ba paniam kabadon ha Kurnul district jong ka jalla Andhra Pradesh